Sajisian, dan subhai pi Baroh, shakri program few minutes with short lembah. Lam shapi ke jingwai ke bakerteng ngidon la ke Bynta. Baroh khoi nak nejoni langi long tong nongshongshnong langi long ki iatrei ki kam sarkar department repair kentuk police department health department kum ki doctors ki nurses ki paramedics bat Baroh khoi nak nejoni ngidon la ke jong ka kamram pan pendap laka dei ngi tang machushong haying ro ni haban pendap ya ka kamram kum balap tha dak sarkar amar kata kule shibon ap sha skor ngi ngi jingwai ke bakerteng ngidon la ke Bynta. Ngadai paramedics bat ngam la bensyong ieng hakukum kene kopor ambut baik berhenti ya kejung tak sarkar ngadon la ke Bynta. Ngidon ke Bynta ke kraw benile persyanik yang jimpang COVID-19 ke Bynta ke jungi ke longba in syong khop ieng sem hakum kini kipor de in persyang ru ban bud unti ya kijing tha jong ke sarkar ada inas hakum kini kopor baniale ya uni uknyang jimpang COVID-19 amla bensyong ieng apenda bi kamram ke bawah sarkar kala ay na bentrai adon la ke Bynta. mynta dohnud sngewkhia hakun kani kapo idon Hapdeng khmat Baroh nongshongshnong idon laka Bynta Baroh iatrei lang ban pynbha idon jingialeh idon iakhun tengeh Blei bagi shakri iehnoh penuh mynsiem jingialeh iehnoh Ryngkat U Blei jong ngin skhem idon ka Bynta ngidei pynkohnguh Haman lagi sienjam khmat ngin Hapdeng baiong teng sngewshyrkhei iakhun Ngim thma ki Baroh tu khmat pasti ada U Blei bagi kanong Ryngkat Ngim persan yapi ling bagi jingialeh ngidon syadien jompi waku slai ngidon la ke Bynta ngidei pynkohnguh Haman lagi sienjam khmat ngin Hapdeng baiong teng sngewshyrkhei iakhun Ngim idon la ke Bynta ngidei pynkohnguh Haman lagi sienjam khmat ngin Hapdeng baiong
teng sngewshyrkhei rei iakhun ngin long marway